Kumta paralok phi la dei ban ïohsngew shaphang ka Grok. Ka Grok ka dei ka machine AI kaba jubab ïa ki jingkylli jong phi baroh. Lada phi dei u ki samla pule te ka Grok kan ïarap shibun ïa phi, kan jubab ïa ki jingkylli jong phi baroh. Wat shim sting ïa u Grok namar ha kine ki sngi ka dei ka juk jong ka AI. Phi lah ban kylli kano kano na u Grok lada phi kwah ban ïoh ïa la ka jong ka dur ba la shna ha ka HD quality, te u Grok un sa shna ïa ka dur jong phi tang hapoh shi second. Bun na phi ki ong ïa nga ban kylli ïa u Grok shaphang u Bah Ardent Basaiawmoit. Kumta to ngin ïa kylli ïa u Grok shaphang u Bah Ardent Basaiawmoit mynta ka sngi bad peit aïu u Grok un jubab. Kumta paralok ngi la poi ha u Grok, te mynta ngin kylli shaphang i Bah Ardent. Ngin sa peit aïu jubab une u Grok, Grok, Grok. Ngo. Te ngan thoh hangne da ktien phareng. Grok. Oh, sorry. Ini dak Hindi. Grok. Tell me about Ardent. Sorry. Bas. Te peit la mih baroh. Te hangne la mih da ka dak phareng. Ngan pynkylla ïa kane ka dak sha ka ktien Khasi jong ngi mo. Bad ngan pynsngap ïa phi hangne kumno une u Grok u ïathuh shaphang Bah Ardent. Phin ïohi hangne da kaba shai baroh. Te kane ka dak ngan copy ïa ka. Mo. Ngan copy ïa kane ka dak. Ngan copy ïa kane ka dak. Bad ngan copy ïa nga ïa kane ka dak, ngan paste ïa ka ha ka Google Translate. Mo. Te nga la poi hangne ha Google Translate. Te ngan paste ïa katu ka dak phareng hangne. Phi ïohi English to Khasi, ngan translate ïa kane ka dak phareng na ka phareng sha ka ktien Khasi. Te ngan pule hangne, ngan pynsngap ïa phi shaphang i Bah Ardent, iba ai jingtip i Grok ïa nga. Te hangne phi ïohi la mih da ka dak Khasi, ngan pule hangne bad ngan pynsngap ïa phi mo. Te ngan pule hangne shaphang i Bah Ardent, ngan pynsngap ïa phi mo. Sngewbha peit kane ka video da ba kut khnang ba phin ïoh jingtip na kane. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit u dei u riew saiñ pyrthei na ka ri India uba na Meghalaya. La kha ïa u ha ka 6 tarik u July 1972. U dei u president jong ka seng VPP bad mynta u mihkhmat ïa ka Nongkrem constituency hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya. U nongpule uba la pyndep ïa ka BA na North Eastern Hills University, NEHU, ha u snem 1993. U la long u riew pawkhmat ha ka saiñ hima sima jong ka Meghalaya, uba ju pawnam na ka bynta ka jinglong pyrshah bamsap jong u kaba la ïoh ïa ka jingïanujor bad u Arvind Kejriwal. U Basaiawmoit u don ka history jong ka jingjop ha ka election ha kaba u la jop ïa ka shuki Nongkrem ha u snem 2008, United Democracy Party, 2013, Hill State People's Democratic Party, bad 2023, VPP. Wat la u la shah rem tang khyndiat ha u snem 2018 da 76 vote. Ka party jong u ka VPP kaba la thaw ha u snem 2021 ka la jop saw tylli ki seat ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya 2023 bad ka seat jong ka Shillong Lok Sabha ha u snem 2024, kaba pyni ïa ka jingkiew jong ka jingsynshar. U la kren shai halor ki kam synshar da kaba kynthoh ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, MDA, halor ka pule puthi, ka koit ka khiah bad ka jingleh shiliang ha ka thungkam ha ki kam paidbah. Kaba kham kongsan ka long ba u la ïalam ïa ka jingïaid paidbah ha u snem 2023 ban pyrshah ïa ka jingkren Hindi jong u Lat da kaba kynthoh ba ka khlem burom ïa ka jinglong bym kren Hindi jong ka Meghalaya. Ki mar ki mata ba la pynbna jong u ha u snem 2023 ki long baroh 1.5 klur khlem da don kano kano ka mukotduma pyrshah ïa u. Hynrei u la mad ïa ka jingïakynad ha u snem 2023 haba ka Shillong Press Club ka la dawa ban pan map halor ki jingkynnoh ba khlem nongrim jong u ïa ki nongthoh khubor da kaba kynnoh ba ki ngop ha ki khubor ba la siew. U Basaiawmoit u la ïashait ruh na ka bynta ki mat ba ïadei bad ka thaiñ. Kumba sangeh noh ïa ki jingtih khlem jingbit bad ban weng ïa ka jingpynbha ïa ki nongdih drok. U dang long u briew uba pynïapher hynrei uba don bor, uba pynksan ïa ka jinglong niam bad pynjngai ïa ka VPP na baroh ar ki kynhun synrop ba la ïalam da ka BJP bad la ïalam da ka Congress.